Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei iba peit ïa kane ka video kaba dei mynta ka sngi. Katkum ka tyllong khubor ba la mih napoh Beijing, China, la ïathuh ba halor ka jinglong jingman kaba la jia hapoh Ladakh, ki shipai China hynnin ka sngi nyngkong ki la dawa ba ka India ka dei ban weng noh mardor ïa ki shipai China na kito ki jaka kiba la buh hapoh ka Line of Control. Halor kane u nongkren jong ki shipai jong ka China u la kren shai ba ka China kan shim ïa ki lad jingïada bad kumjuh ruh ban teh lakam ïa ka jinglong trai ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Haba phai pat sha ki khubor kiba mih napoh ka ri India, ki la ong ba ki shipai China ki la nang tur hapoh ki jaka jong ka India lyngba kawei ka wah kaba la tip kyrteng kum ka Pangong Tso. Kane ka wah ka don hapoh Ladakh, kaba dei ruh ka jaka kaba la dep ban pynbeit ha ki taïew ba la dep ba ym dei shuh ban ïatam pud nangne shakhmat. Haba ïadei bad kane, ki shipai China ki la kwah ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah Duh jong ka ri India, u PM Narendra Modi. Ka tyllong khubor ka la ïathuh shuh shuh ruh ba ki shipai People Liberation Army Air Force ki la wanrah biang ïa ki liengsuiñ ïapom J-20 hapoh Ladakh. Bad la ong ruh ba kine ki liengsuiñ ki her khah khah bha hapoh u pud u sam jong ka ri India bad ka ri China. Haba ïadei bad kane ka jingïakajia, ki shipai ki la ong ba kam don kano kano ka jingïapynibor hapdeng ki shipai jong ka ri India bad ki shipai jong ka ri China. Te tang kine, khublei shibun.